Wan phai biang ka Al Nassr ha ka madan ha ryngkat bad ka style. Kata da ka jinglah jong ka ban thep kput ïa ka Al Zawraa ha ka jingïalehkai AFC Champions League 2. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Bad nga ai khublei Christmas ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Bad nga ai khublei ruh ïa ka jingkyrshan ka jong phi kumba phi la kyrshan ïa nga. Te paralok, sa nang ïa kyrshan shuh shuh. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba phin nang ïa kiew ha la ki jong ki jong ki kam. Te hooid paralok, ka Al Nassr ka la pyndep ïa ka group stage jong ka ha ka AFC Champions League 2 khlem jingduna. Kata da kaba ka la ïoh ban khur haduh 18 point na ki hynriew tylli ki jingïalehkai, ha kaba ka dang biang bha ha ka Saudi Pro League ruh, kaban sa sdang biang mynta ka taïew kaba kut, ha kaba ka Al Nassr ka la khmih lynti ban ïoh khur ïa ar tylli ki trophy. Te paralok, hato ka Al Nassr kan lah ne em ban jop ïa ki trophy ha kane ka samoi? Bad ha ka jingïakhun pyrshah jong ka hynnin ka miet pyrshah ïa ka Al Zawraa ha ka AFC Champion Cup, ka Al Nassr ka la lah ban thep kput ïa ka Al Zawraa lyngba san lywei kol, kiba la ïoh ban thep da u Wesley, u Al Amri bad u Joao Felix, kaba la assist da u Cristiano Ronaldo bad ar tylli na u Coman. Te hooid paralok, u khlur ïalehkai jong ka Portugal um shym la thep gol, hynrei u pynpaw ïa ka jingdon jong u da ka jingïarap ha ka jingjop kaba kongsan. Bad khatduh khatwai yn mih noh u Endrick na ka club Real Madrid ban leit pynïasoh bad ka Lyon lyngba ka loan kaba 6 bnai, kaba la khmih lynti ïa u ban ïoh bun ki jingïalehkai ne ban ïoh shibun ki minit, namar ba u la duh ïa ki jingïalehkai shibun bad duna ruh ki minit katba u dang don ha ka Real Madrid. Bad ka loan jong u kan kut haduh ba kut ka samoi ïalehkai jong u snem 25-26 haduh u bnai Jun, khlem da don kano kano ka kyndon ban thied ïa u, namar un sa wan phai biang sha ka club Real Madrid. Bad la khmih lynti ba un sa phong ïa u nombar jersey uba 9 na ka bynta ka Lyon. Bad da lyngba kane ka jingleit jong u Endrick, pyni u Benzema ïa ka jingsupport ne ka jingkyrshan kaba u la sdang nyngkong ïa ka career jong u hashwa ka Real Madrid. Namar ha u snem 2023 u Endrick u la ong ba u Benzema u dei uwei na ki idol jong u. Khublei shibun.